Kapatesi TV. Kakun hun jo kitrai kali kibadon hapo kalama jong ka Giant Hills Truck Owners Association. Kila pen pau ka jing persya jor ya ka jing temu jong sarkar jela ban pen poi ya ka lentirel ha East Giant Hills District. Kitrai babuk kali kit mar kia kendo ya ka jing do nong ka bakrau na mar ba ka rel kan kit daki hajar ton. Uba biang syua shela uba day President jong ka Giant Hills Truck Owners Association ula ong baladaki kali kit ya kimar kimata kidang yok kamai kaji nrei ladapoi kalentirel barok ki kali kin hap man set lut no ka hinyo trap Aceh National Movement haka arfulai terik urampang arajar arfusau kala dawa ya ubreu bakeno persya ya kaseng haka Facebook page bala ai kerteng lempung kikon kari ba udai ban wan pan map hapo arfusau kenta nrei lem kemta kaseng kambansi ban mudui daka ejahar syakibor jongka ai kat kum ka jingken tho haka Facebook page unong kento ubala pau kerteng kumu HBK lengdo ulaong ba ka jing perlong ka new trap Aceh National Movement ya ka jing yaki ha jantar mantar ha nong ba Delhi ha ka lai tarik unai wing arjar arfulai kadai ka bala bay pisa da ka National People's Party. Hadin ka jing od jing nam jong kisamla puli boper ya ka jing slem ban poi ka pisa bay bam sya ka account jong ki ka New Trap Youth Council lembaga education cell menta ka sengi ka arfulai tarik urampang kala lek banya kendo yau deputy director jongka higher and technical education T hapo ka jing yalam uba ban penbiang riang assistant general secretary education uba ban penbiang ulaong baka seng kan ap haduk ka sengi nengkong ban ladaja ban ka office bat ka bank kidang penslem ban penpoi ya ka bai bam ki khna skol ka seng kan sa shim ya ka sen jam ka pateng da ka jing tmu ban wan ra ya ka shongsuk shongsan ha ka thain khap pot ha preng ka Meghalaya bat Assam bat khamtam ya ki pai ba ki ba shong ha khap pot ka New Trap Youth Council Riboy menta ka sengi ka arfulai tarik urampang kala penlong da ka rally pai ba hanong po kani kalong ban pen pau ya ka jing sngo khia halor ka jing sya pantut ki pai ba nong shong snong ha shilenter jong ka khap pot ka Meghalaya bat Assam bat khamtam ha ka thain block 2 la penlong ya kani ka rally hadin ka jingja badang shen ha ka ba saungut ginong shong snong kila kelalong kum ki sok pudung bat kem ya ki da ki pulit Assam halor ka jing keno bagi don kti ban pen pra ya ka project ka balatei da ka Assam ha block 2 nrei ha ka jing shisha ya ka project la pen pra da ki bor jong ka Assam bat nakaliang jong ka sarkar kam shim la shim khia halor kani kumba ki dukot ka Scouts Guides Movement ka don ha shitalup ka partai kile buram ya ka Founders Day and Thinking Day kumtaru ki bor punya ka Bharat Scouts and Guides West Giant Hills District ha ka arfu artarik rumpang kila penlong ya ka jing kendo lang ka pakerpang ha ying terekam jong District Association ka badan ha joai ya kecing yalang la penyai da ka CD lalu District Commissioner Guides katba ka Dolly Lamare District Organizer Guides West Giant Hills District kala ai ki kentien lam khmat halor ka thong jong kani ka program ka bade ka skikha jong Lord Baden Powell bat ka Agnes Baden Powell ki bade ki nong seng jong ka Scouting House nem khat khandai spa nyo bat ka Guiding House nem khat khandai spa shipho ka MLA jong ka NPP na Sutnga Saipung constituency ka Kong Santa Mary Shela kalawan raya kamat ya keren hapo yeng darbar tauan ke jela ban ya keren halor kamat ka bayadai bat ka jingsya penyap jong ki traishnong haki khar Bangladesh ki bawan daga kenhon ban tu kuai kani kala jaha ka henriu tarik ukla lengkot arjar arpusau haka shnong lum yuksi kabadon haki thain kyang kakong Santa Mary kalau ong ba kile ayu ki BSF ha khapot bat balik kim ap pahara bha khapot nrei kiwan pahara penbanhan National Highway katba ka 27th All India Police Golf Tournament arjar arfulai arfusau kadang yan uba Nicholas J Karnami uba jutip patba kum uba Manik Playo ulahap ban letam ya ginyut ginyer gipadon hapo upur usam jong ka Jishlong Golf Course
Haga step arfulai tarik kabate CTV kala sakhi bau bak manik udang tami ki jabo ya kabaki pait ba kila Brad Pathar tang hakane ka benta ka baha bapo ka jingpet jong ka Shillong Golf Course kat ba kiwei ki jaka baha bapo ka jingpet jong ka Dorbashnong kalong ka bakhoi basuba ubak manik ulapan syai baka jing wan jong u hagani ka jaka ban lum ya ki jabo kalong ban wan ra ya ka jing pen smutu pait ba halor ka khoi ka suba bat kani kanlong ka jing ja buram lada ki nong ya le tit golf kin sakhi ya kani ka jing jabo MLA ka UDP na Mukayao constituency uba New Jorki sungo ulawan ra ya kamat ya kren hapo ing dorbar tauan ka jela halor ka jingdon ki coke factory hagani ka jela uba New Jorki ulaong ba habaya lenti na du Shillong Shatura la ban yo i bala shuli hi shat da ka jingkharoi jong ki coke factory kum kitit ulaong ba kani ka khta bahaya ka koi ka khia jong ki pait ba ulaong ru bagi don ki karkhana coke har rilom jantia ki bagi pait nong shong ki persya nrei ka Meghalaya State Pollution Control Board kala ai ka CTE Shushu, ulaong baka jing jabo palat kadai namar ba ki karkhana ko kim don ki filter but what kitu ki badon filter ru kim pendon kam namar ba ki kwa baka jing lot kan kam duna haba jubab halor gani menteri rang ba ka jelau Konrad ke sang mau ulaong baka sarkar kala lej pet ya ki ki karkhana ki ba MLA ula kedau but kala pensange ru ya ki kam jongki Nrai ulaong pat babun sen ki pait ba habayo i ya ki karkhana ko lani ki wei pat ki karkhana ki khen bai ba ki dei ki basniu lani ki nong shun jong ki nrai kim perkhat pat ya ka jingken tiu jong ki ya ka yo ka kot pat ka yo kam yo jam ulaong ba ka la ban khta ya ka kot ka khia jong ki pait ba nrai kam dei pat ban sukuno ba ki karkhana ko ki dei ki bathau jingpang Superintendent of Police jong ka Ribhoi District Ula pentip syakilat patah kubor bagi pulit kilai okem ya arngut ki beriau ki bala subajur bagi laban dai ki peniap ya hebret ubadang shipho snem karta kit dor lang mar banyang ubana kasnong tanga Ribhoi District ki arngut ki bala syakem ki dai ki bala tip kerteng kum pensyai lang warjri laifu arsnem karta ban uban shngain tensong arpu prasnem karta Haduk mentah kesni, ki pulit kidang tokit ban lap ya kadau, balai bagi te ki arngut ki peniap dusman yau niu hebret. Kakenhun jong ki reulum ki layaki persya ya ka sarkar Manipur namar ba kala penken riak kam ya kumba shispa ngut tam ki pulit ki badai na ka jaj ben riu kuki zo, bat la penken riak kam ya ki syaki jaka basa ki meitei. Kila dawan menteri ka ketenat kampo yeng ka sarkar pedeng Amit Shah ba untuk klar halor gani. Kiriulum kilakam balada pa ya ki pulit ki badai ki meitei ha ke jaka jong kiriulum ki traishnong kin sasha leben balada pa da ki pulit kukizo sha ki jaka jong ki meitei ki pulit kin sha leben namar bahapo katanat pulit jong ki ru bon ki pulit meitei menteri rang ba do gari Narendra Modi ula sangat teng yau nong yalam kaseng Kongres Rahul Gandhi namar bau kenok bagi samlah Varanasi ki kala nong buat Modi ulaong bagi samla jong ka ribat ki samla jong ka Uttar Pradesh ki don ka jing kermen ka baskem ba ka jing im jong ki kan sa kelador leng ba ka jing yarap na ka sarkar nrei ka basngusi ulaong bau Rahul Gandhi kunno penban bagi samla ki dei ki nong buat bat kila kerni di drop Hadian balayo jing tip bagi don ki samla na India ki badon ha pedeng ka thma Russia ka Ministry of External Affairs ka sarkar India kala batha ya ka embassy jong ka Russia bahkan shimkia halor kani ka kam ban ya kren bat ki bor sarkar ka Russia bakin yarap ban pha no ya kita ki samla shala ka jong kari Kini ki samla ki balik si Russia ban tray kum ki security guard nrei la penrung penban ya ki hapo ka kenhun sipai jong ka Wagner ban la pha bakin le yakun tma Persia ya ka Ukraine menteri rang ba jong ka Punjab Bhagwan Man ula penbena ba ka sarkar kan siu bai luksan hadu shiklor tengka ya ka yeng ka sem jong wei samla bala khlat no ha ka jing ya ki nong rap ha khaput jong ka Haryana bat Punjab Shubkaran Singh Nalor ka shiklor tengka ka sarkar kalkular bakan tungkam sarkar ya ka para jong Bhagwan Man ulaong baka sarkar kan pha tokit bniaru ban lap ya ki priu ki badon khti ban peniap yau niu samla
Ka MLA na Secunderabad Cantonment Constituency Jongkaseng Bharat Rashtra Samiti ka G Lasya Nanditha kalakhlat no hakajingja accident hajan Hyderabad. Kakali basyong ka MLA kalatan rai ka kenro jongka surok hajan Patan Cheru. Ka MLA kalayap Hasyan kat bau nongnya bat UPA jongka pat kilaman saujur. Kadau kajing accident kadai namar bau nongnya ula penher state syaba palat haduk ba umla syu ban telakam. Nriungut gibriu gilayap kajing asiat hapadeng gi pulet bat kitkot jongka New People's Army ha Philippines. Kibayap ki kentup ya way pulet bat sangut kitkot jongka ni kaseng. Hadin kajing asiat ki pulet kilayok kurup ya ki suloi bat ki pistol nagatai ki jaka. Ka NPA kadai kaseng kabaya kun persya ya ka sarkar nadu usnem khat khandai spa nripu khandai. Kile no Houthi gibana Yemen kilakam ba kilather namding ya kanong ba Eilat jongka Israel ban kala siat ya ke jha jongka Ribilat kabaya Red Sea. Kala siat ru daki drone ya sipai Duriau jongka United States of America. Ka Houthi kalakam ba ka jinghiartma jongka yakini kadai namar ba ka bilat bat ka Amerika ka penibor yaki Red Sea bat kalakam ru ba ka ni ka jingle jongka kalong ban kersyan yakinong Palestine ki basya hiartma ha ka Israel. Nyofu arngut gibriu kilayap nagadau ka jingpang lasa kepala sapriang state menta ha Nigeria. Katkum kajing ken balapan mi daga Nigeria Center for Disease Control and Prevention laong bakidon South Park hatwengut gibriu kibayo ya kani kajing pang hakaba sedang jong uniu snem bat nakini nyofu arngut kilayap kalapan mi ru ya kajing ken bahau snem arjar arpulai kidon arspa khat khandai ngut kibayap nagani kajing pang. Ka China kadai ka ri ka barem tam haba pai sya ka jinglut jingsep bagi kmi ki kpa ki haban penlut na ka benta ban penhe pensan ya ki konjong ki bat dei na ka ni ka dau ba bon menta ha China kim kwa syu ban yo khon. Kani ka longkat kum ka kai port balapan mi da ka Yuwa Population Research Institute. Kalapan mi ya ka kai port balada sumar yau kulung naduk bau dangka haduk bau undap khat news nem karta ka jinglut kalong new pusau hajar praspa dollar lani kumba nriu arlak tengka AA bat lada penang persat haduk bau unda yo ya ka bachelor degree kan lut haduk kendai pusau hajar sanspa dollar tengka. Kita gilong kimat kublai.